Kejinglit kendang jong ki bor penyahat ke Shillong Municipal Board SMB ya ki nong de jing de harut surak bat lentiyat ke jat hajel road kala pen mi ke jing bitar na ki nong de bat na kaliang ke Voice of the People Party State Youth Wing kala keno bag sarkar ke nyon ya kiret kiriak kat bakam saliapat ya ki he saipan ki bepin julor ya ke Mariang. Da kejing ngau kia halor kejing syak kendang ki hawkers kila pentip sya ki nong elam ke Voice of the People Party State Youth Wing ki blowan mar sya ke jaka banya da ya ki. Hakaji kran bat ki lat pathai khubor ki hawkers kila ong bah hakaji alang bat Chief Executive Officer Jong ke Shillong Municipal Board dang ha ki ne ki khndiat sngi lakular ba an ai por ki ban pen bet ya kakam. Hendrai kila keno menta ki bor ke SMB kila wan sendat ban persang kendang jubor ki. Kila pen paru bakinom pediang ban kenria syak jaka ba sarkar kala pen biang namar kete ke jaka kamlong ke biang ban kamai jakpo mot kala ban kata ya ke yo ka kot jongki. Ngi hang ne ngi la shong la slam mo te ngi hang ne hi ngi besai ki kun ki ting yo ka bam ngi yo ka kamai nang ne te ngi burom ya ka sarkar ho ngi burom ba ka sarkar kala le phai ngi tang ba ngi kerpat kum ne kam ba ya ki we kum habibi kum hasibil pi ai ka jaka hasibil hi habibi pi ai habibi hi hapulo pi ai hapulo hi te ngi ro kinong jirut ngi kerpat kan ba pin ya wat lem yang ngi ka jaka hang ne hajurut hi nang ba bangi ya bangin long kumta kan bangin yo customer kiba biang bat kawero ngasngeu kadon hi kajing sngeu namar ba hooj ka municipal kalau ong hi bangin wan kendang hi tang bangi ngi bat kasang pipi ngi lale je kendu ya usi o pat uong ngin sange shwai ka jing kendang re menta kas ngi pat kumno pat kiwan kina ki municipal ban wan kendang ngi tengi ngim so thau re kana ka jing la jong ka sarkar re ngi kerpat ka sarkar baka sarkar kan perbuat jaka ngi hajul hang dai hajul ha area julrut la dalong kumno ro bangin yo hang dai ha area julrut ladang im yo re hang dai hang dai hajulrut ngin shong temperate ngin shong ba hang dai ngin nomi re nang ne dalele ngin shong ba hang dai ngi kum kitrai jelapat ni yang hala ka jong kanong rimma bat ka hok jongi bangin ngi em janang nem tangi la shong ne la khat kras nem ngi pha school ki khon ro nang ne ngi pendap ya ka yang kasem hang ne ngi pa ro khot ki jing don kam ki jongi em ngi yo nang na bat ngim don lat chu da kemoi ro bangin kamai ban pen em ya ka jing em jongi badi ki khon tinga don san ngut ki khon telada ka sarkar ngim ta kan be ini nang ne te batkan pensyong yang hang teh hapulo teh ngi ngimla ban pediang namar kala jengai ngi kwa ke area be hang ne hajirut tangi kinong jirut dei bang ngi ru ngin penkheng anya ka sarkar longi ko ngu ngi buram hi ya ka an ka sarkar taba ai yang ngi ka jaka ka babiang bangi ngi la ban pen em ya ki khon ti jongi ke ya ka jaka ba ka sarkar ka dei ban pen i yang ngi ka jaka ka babiang ken bangi ngi la ban ki khon te hoi hakan ni kapur ki nakajing sojon char jungi menemestep ki wan kini ki pulit na ne po municipal ki pha ki na municipal ki wan ban kendang ngi lakum ngi so kumbai la jong ngi dei ki ta ki le no ngi dei kita ki nong tu ngi dei kita ki nong lute haba ngi kamai ka hok ha ka jala la jong ngim sngo long trai shu ngim sngo don hok shu na lor kata ngi hang ne buntang ki khasi sudah ne ki don tang ki khasi long ki dakhat ki don hi we arngot tama kitu ki dei ki ba shabe nang tai ngi te dei baka VPP ka wan ban yarap yang ka VPP kan wan ban yarap ngi le khot ya ki namar ngi la sngodu jingkermen baki wan kine ki sipai ban wan thombor yang ban wan be yang nang ne ban thap yang chata chapulo ho kila ai ka license ngi tang bah kapur bagi snai kene ka license ki kham ong yang bangi snai kene ka license in lek bu ep hangno ha ka jaka han ki ong yang ngi snai kene ka license ba phi phini shong dukan ki klub pen saya ki klub khot hero ingi bangin ya keren phang kata hapo TV PTVC ha kata kaliang bat ka sarkar bat kan municipal han sendet menta ki wan be ingi ki wan weng ingi nang ne tingi ngi social jenjar hadu kata tingi bat se ngi hapai syaki nong yarap jongi kum ka VPP bat na ka jingle jong kine ki jong kan ka sarkar menta ngalak ban ong jong ka municipal wat penbori ngi bangin haplej sashaki MLA ki jongi
namar ba lada ke penbor ini ban lechki MLA jongi kemod lak ke penbor ini bangin lechki MLA tingi ban sengi haplek namar ba kelek dak kebor ngingi snow bangin sayap tangan namarla ko ka jingwan jong kite ki ong pe kinong pibi kila lej ha ka jaka ka bangi pen kre kinong sibir kila lej ha ka jaka ba pen kre kinong pulo kila lej jaka ba pen kre oi pi ko ngut ki jingpan jong ki kinong pulo ki pan ha pulo pi ai pulo kinong sibir ki pan ha sibir pi ai ha sibir kinong pibi pan ha pibi pi ai ha pibi henre yang ipat syadu syapulo te kala jengai syaba palat ngingi la bandu no wadia karam ka sya ka ba ki kishim karam kasya nangi bat mentang arpun rotari kiwan penbena dak tenghung yang ki kham ai hiro dak ki kot yang dak ki jing tho yang kiwan ai yang daka tenghung ba kiwan penbena yang te arpun rotari bat mentang arpun rotari kiwang te tangka pisana ki ba kishim ram nangi ro ngipat la bandum ti pinle kum no mentapat ya mi ne pinya song be ni te ngin ya song be thang ne ingin ya ong ngi kerpat be soka dak no le la dak ai na ne li jurot le ngi kongo ngin song surak re ngin song be ak jaka ki ba ai le haba ki thep chaki e ki jaka ki bangi mon ti kumno ke ngin le la no ngin ya wat itu customer ke minta na lor ki yo ki hat la sniu lupa des habangi ngin le wat mai ke customer de la no ngin yo kata ke ku basem jing ini unong ai bela jungi lo don lupa nang ne kin be ini sa do site japo polo te lanong ngin yo kitu unong ai bela jungi nang to polo ba kin ai ja ai khau ini nong wat penia nu jor yang ibat kinong pibi nama kinong pibi ki dia ki janji juti kendiat ki badi jur ki ai khmat ki badi jur tai ha khmat ki ai namar kinong di janji song sadia namar ki jan dasa da ki snem hadin si snem dang la diri baba long kam do te tu kamar jongi han rengi pat ujur jongi ladang do ni jur tang simit ni la bret sa ha ka wei kas ni sa simit ni la bret ni mla shu baniang ni hab lek pai no sha ki jaka bakenja te kata kemud long kala dei lupa ka jengiap ini tak la de lupa ka jengiap yang te wat penian ujor ini bat kinong pibi namar ba ka peniap jai ni te no namar ngi ne ngim penrem ya kino ki jakaro ne baro kino somadan ni de kino somadan hi ngi klem penrem bat ngi klem ken tho yo no tambangi ngi sudah wa betang la jong ba la kumno kumba ki aya ki wei ha ki jaka ki badai hok pan song ngi ru ngi wa tang ya kata la ka sarkar kumbangi ngi la lepan hapo ngi la kerpat CEO hapo office ngi la ong ba penjelan ngi ya kapor la kumno remta pej itu kisiti bangi tap mangiru ya kata ngim tep ni ngila de play kendo ngila de dari ya kata ka song sawu ma ula pej ne pej lo lamar ngila de le tap ngila de peni ndrei ngada pej lo ngi tingi dawa bala kumno udai ban sengap lem kan ya kai ke jeng dawa ka jong ngila le dekat berdiri ki jong ba mar buat ngila le pakas seng yut wing seng BPP te kada ka jing khot jongi hi le dekat te ndrei uklem ai jubab ini bat usu kentang de kunne tapat ulak wan lagi ni tingi semjing ke san e men le sem tang ni kamai long dong se ba wan ai khau kun jongi rada ki kun jongi ki yak than ka ba kli rai kala i bar ba kli tang to kane kalong kajing kum ka masih mau ya ka sarkar ngingim pen kanyare ka anjong ka sarkar tama ay ngi ka jaka ka babiang ba ka sarkar ka bam kinong tre sarkar ki bam do no ju bangi di mangi ngi wan ra na per la jong ngi wan ra na chnong la jong ngi wan di hang ne te ya rap lang ke ngi ro te ate ngom suya hab re nama ba ni tingi la le sakut tingi pan ka commission nila ada file yang tu kes tambah aku kau ngi kirit sapo division bench nama bre hapo ka single bench kim pala la bandai dia mendapat ke municipal ngi pan por ngi station buru pada hana em ko interfere o PTA dia benar ke wan municipal tingi ong hab alpor mo yang ni kamu pun suwe ngi sindat hab alpor nama bre ngi ada pensana do ni ko ada bilik kan be iba seru ada bang himan alpor ngi nama ya ka ba mentate mi hab tu ben su yalam ngi station po pulo rumah tambah
Kim stop ni ki wan bet ni ru ong in chong bet kat bakun pat pen bet ke kata kai ni ko babyang tu ni ru ong in hat chong bedi entah mana ma balik kata kali tiru kam de te ka badik na ka bobet de no nuru aduh ki bre ro ki bayar in tiru de ra ba ong bangi su tha bangi kum ni man ta ki wan thiet de ba ki suk ameki de bum dan jingwet ameki hato ong se da ya kali e maki ken nang wan hi khai kom ne em tidak ada beli tiap nak mentak ki ke semua ki wan ki ong ki biang ki persyak lah teh ni yang ki biang teh haba kaan ko ong ba nong ya lenti udah nak hak haba ki nong ya lenti kim dan jingbet dia beli ki buat ba nak pentai mah am ni teh ni ong bet ba ki kim lah ada bang kim dia teh ka bom mentak teh nama balik 20 rupees ka ya ka bom mentak teh ki bang ilapan ki ba kalaya cak ko du mentak bakal apa yang division bench kam ong dah bakal reject na kumnom ni ki sungi pengirung yang ini syam saya. Amal beli ka sarkar kana te beli kam la. Ngingi dawa ban pan de hajur beli kam la. Dah kam ni dah apa sih kelmat kala ban ani hang ni. Tambah ka kuat ban pen ngi ku kuat ban thap ngi ki masih kisnyang sate te kis pangut ban nyalet dia hang te mi hap sudah. Ka em ja jungi te kam dan sudah kala akut no sendan ni kam tam bay de ka mat ut le mo. Tang sisi dom la de la los tingilit sate ngi ta du bakan dalong yo sate san banai nyop bisa na e ban chuya seng ji seng man kasi thiet marman kasi nyop bisa na e in thiet ar kilometer si tang ka bail sham tu bro si thai mi la sa pudinga ngi nyop si ni dem da jing mentoy ka bai mar pala pui ki haja te ka sarkar ka ban sutu kan na mangi di ki mat ot dem de bingi di jan ba long kan sa long yo stu bangin absan banai ngin sai bit pisa man kasi ki haja ngin thiet mar man kasi ngin brat ngin sai ngin brat man la kasi mi hab da me kata te ka ban perkhat bha sho kan na mangi di ka mar bang te de bingi di jan de tiar e te kata hi te yo yo ba man ta ngin chong hi ka jing rap lang jong iba ese na jong ka pipi ese te kam su shngan hi mo man ta te bangi yo bangi shong hi ngin pet pat kinu ka ra sarkar di Nagalyang Secretary ka VPP State Youth Wing usamla Nathaniel Mauri uloong bagjing don jangki hoka sa ketika jaka ka ai jinga da bat jing sngan yaki bayat bayang bat kam shamla wanra ka nu jing thot baj ba uloong ru bau CEO ka Shillong Municipal Board ula dapan kular ban ai por hinong de henre ka jingle jong ka board menta ka penpa ba am shamla buram ya kata ka jing kular susu ula kenno ba ka sarkar ka jupan bor bat nyon yaki red kiria henre yaki he saipan ki bawan na ki we jela ka penbiang boro kilat jingarap watla ki project ki kata bat penjular ya ka mariang ka jingle jong kani ka jingle jong ka municipal ka penkesan ya kata ka jingong ba kani ka sarkar MDE ka pamenta MDE tu kadihi ka sarkar ka balik dan bor baik ye kiret kiria kam ju salia kanyon baik ka thomi ka bor handrai pet yaki he saipan na bar bakiwan ban seng ka kam sini ki penbiang lut na dong sedong lada ki hab ban penjat ka mariang lut na ban tajung ki kloy handrai na ban tapat ban kentiu ka yok ka kon ka jong ki paradok parasnam jungi dai ngi hapo jong ki dai kata ka mensiem ban kersian ban nyarap biki kam dan kum kata ini ki dai ki kham ka kham koridor ki ban MQA Henry ban yap ki lajong yang ka VPP State Youth Wing mentaka sini hadin ba nilayo jingtep na kini ki ba di jingde hani jaka ba lawan na ka municipal ban weng ki nilawan murut ban her sini jaka ban pet na kadaw yu namar ba haka khandru trik mentau nai mulai Julai nila da bayin kendu ICU ban keren badu ban panpor haka bay day bat kini banong kini bay di hang ni namar ba ni yakan nama tak kini nama bangi hadian bangi la wan ban pet bangi la i baki krem penwet yeno tingi la halor kata kanong rem ngilet ban kerpa di UCO ban un sange soi kini nak kalian jong ong toy ke menta sport henry kay ka baskolingo menta kolong ba kumnu ula ban kelaktien tang siklep man ban pha pat yakini ki betre po municipal ban wan ban pha yaki daka ban weng barkin mino nang ni jaka beran te ke ka ba sngo lingo kolong ba ka pun i ba usiu khamsim la buram ya ta ka jinga kendu lang jongi te ke ka ba susi kolong ba kini ru mentas ngi ki bawan hang ni nakalinga municipal kilai kum ba ki thu kini ki bri ka bandi jindi hang ni ma kum ba pilai i ki wan ki kren ka kentien ka bkhor ki wan ki kan ba he hato tang namra bakidi ki barit baria hato tang kidi kita kibri ki baduna kata jing tep nan lani jing start jing tep hato kila mo banle kat bakimon maki te habangi la yakren batki ngipan ngikili hanu halor kanu kanong rem bekiwan bakin wengi kini tikilong bot kilayo data order habangi pan tak order wat kata ko order kim dan
Ti halur ka an ka bakumno ken kini ki ya perform ka duty jong ki. Ti kani ka pen isai ba ken khen snap ya kirit kiria ki le bi da kabor. Kumba pilai ihi nadu menne pilai ihi nadu menne bat pi ihi mentaru. Hang ni bapak anda kila play makna kini ki badi jindi hang ni pilai ihi ki kempen wet ino. Ti ka jingkeli ka jongi kalong ba balai te pihak banwengi kini hato dan ai selendan ba pi kwa yaki bakin mi nang ni. Ti balai ni rungin ni dan tang wi bonong. Minum kersan nani nginom ya sya ya kabom dai hendrai habai dai bat kini hani ngipit gai iba ni iba kini ki klem pun wen ti kawai ru ngakwa ban ong syakipaj ba jong ka jelahi bro kawai ba kani ka jaka lada dan kini ki basong di jing di hani kani kan dai kawai na ki jaka kawai ka ketam ba ka ban kharoi ba ki kam sneo ti nakaliang jongi ka speed you doing ngidan tang kani ban ong ba nginom aila ban hanu ka por ba ki dan kam ngilong berko nginwan bat ngin kersa niki batat adu balak banda penbek dakum mai pat halo bai dei bakini Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya